Kashnong mau marin kabadang hab hapo pur usam jaka West Khasi Hills District kalangat hakalanot bat mar ikijing gibakraw habaduna palat ka hakashnong kamtam hakipor telang berkapor per baduna hab slap. Kani kashnong kadan tangkawi ketelong kaba pendap ikinong shnong. Kumta kawan ra shu ikijing kabajor kamtam hau news nam baduna kajing hab slap. Kalong kapas ngosi banyu bawat la kajing wan joka skim jal Jeven Mission hagani kashnong haduk kat manta kajing pentrei gani ka skim kalong kabas suki haduk kata-kata kabala bo ikipat ba nong shnong ha kajing yai beteng ban mat ya kajing bawan kajing kurdu Nakaliang usordar jaka ni kashnong uba Olen Roy nong siang ulay thu bakidan hadu nyongut ki kontraktor ba pentrei ya kanika skim JJM handrai tang sangut kila sedang ya kajing trei katba kiwei pat kidang syong klikti shu kashnong kala kentu ya katenat PHE bakidai ban betha no eki kontraktor bakin sedang pentrei ban pendap no ya kanika skim knang baki pat ba nong snong kinyo jing mentoy na kanika skim kumba ka sorkar kalamang kerpang na kabenta ki pat ba te nakaliang jonga usodar senong momerin songu pat sumberom aga wai kaliang nakabenta jongka sorkar lengba ka PHE nostoin ki engineer STU ki SE nepo office nostoin kila yarap pen sanction ba hadu menta iyo iba ka pau golong ba galong cek kelur rupo ar lak ar posan tengkah te kani kala sedang nadu kasem arja ar pawai dan rei hadu mental lejan ar lejan tap arsnem te gadon gajing delay ya ga rekom pentai kam hadu ini gisi dan rei i don ke jingso penyau nang liang jong ka snong ba ngi da yale hadu kini kisni la pun snem la lai pho sau pho snem menta kala don ke jing kerdu jong ka snong dai ngi liak sai bor sikata nai don bok kani ka skim kala wan kani JJM te nai hadu kini kisni lomba msyom la ban poy ko te wala kata nagaliang jong orang pa snong don gajing kermen la dan nakaliang jong ka office ka kloi ban yarap ban pek ban benbut no ya ka kam hadu kini kisi nakaliang jong ka snong ka thau bor khoi ni don sibun kijing ha kaliang ka umbam di ka umbam di kalong ka bahkmat du ka sum ka sai ka pam ka di ka penkhui ka penkhany ya ka snong ka thau ya ki ying ki sem ki pan khna bor khoi ke de na umbam di klem don ko gumut bangi ngim la ban im te idon kijing sibun hapo ka snong ka thau ban le khui ha kaliang ka imlang salang ha kaliang ka snong ka thau te na kaliang jong sodar snong lomba nga don kijing kerpat na kaliang jong ka sarkar la kumnu gede ban ken mau ban pejlem no nam ta ni ka mau merin Jaljiban Mission wat menin ka singiru ngala lek ban ai ka jingtho sha SE office ba de ban pen state ban poino ya kani ko nakaliang jong sodar sinong ngam syom la syong thai ngam syong klikti nakaliang jong orang ba sinong ne khamtam kini ki khot executive ru nakapor ngi yeshong nakaliang jong ka WWSC ru ngi yeshong jong ka sinong rengili ai ching tip ya kataru da kham menchwa ten rei hadu ini kisni ngi don ke jing sngo atati la da kalong hakani rekom rei laka tang ya kerpat ya nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong office pada sngo haban ya raplem ban penpoi ya kani ko hapo sinong te hoi don ki kontraktor ki balaya simbenta la ni ya sim kam ya kani hadu rimut nyongut ki kontraktor te kejing sanction ya kani ru long kato kumbaong sikulur rifa arlak ar santengka dan rei ki kontraktor pat ki long nyongut te na breng ki nyongut ki la don sangut ki balai tre
na mata ka ni ka kam hapo sino mamrin ka ba nengkong iba karnayor nang ta ki jong ba kostar nang ba quesor kita hi gibalaya tre na mata kani iko surpire ilaya pentre de light nang ta don bawan hadu gini kisni ngim yo kontraktor de ki sakut hangta sitang lenti ya kani ka hadu mta 4 poi te kalong ka ka bangi sngo hadu kata ban ong ba sakut ya ha klempoi si sinong gitu gitop gitu ki top ki bade ban story ko 4 sina 4 le tinakaliang jong ba karna yor hapo sinong lale ki rituli ki top sa stangawai di jandep dan re kita stay pat lada klempoi ko na stay ki batre si poklau nei yo te la kum nung berpat na kaliang jonga orang ba sinong ba de ban pentreno kam kloi ya gani ka kam nomar ni kedu baru sikata ka thma ka banang kong jongi long ka thma bani le ya ka sing kedu hapo gani ka dong te ki kum ki briu hapo gani ka sumambrin ni sai keren babor bat ki yang lain bani ap hagi tong ta ki kiu ya after yang lain ban ap te kelong ka ka sing snai hapo perkat ho galiang kini kide kicing jongi hapo ka sumambrin te kerpat ya ka sarkar la kumdu pan yarap pan ong no ya gini ki kontraktor bagi kontraktor kin pen state ya ka kam marga ka bagi la pan kam gide ban pentre hi nemala de ki supan kam klem pentre ya kata ka bok order bagi li sim kata mul kam don jing mentoy te ki jing du nong gade yang ngi no song sinong kata ka de ka ngi kum kinong song sinong kamtam bangade ru urang ba briu jong ka sinong ade u court executive dorbar jong ka sinong menning kong nang syap nila yo ba kane ka JJM scheme kila one tray ne ha sinong jongi te ngila dap da ka jing kemen ho chisha kidon hadu nyongut kita ki kontraktor ki ban pentre ya kane ka water supply jongi hanya po sinong mamarin ka badai naka JJM scheme ka baka sarkar India ka apply adu menta kin patla ban pendep ya kane ka jing tray ka banikong kila don ki kontraktor ha ka jing siam jonga kum uru briu jong ka sinong kum uri orang ba jong ka sinong ki saungut ki kontraktor kila tray henrei kajing sengo pela mentap de kalong ba kita kilaingut pat syano kidon tang ban wan bu yo pat rum pat wan bu te kini kilaingut kila dep ki ong ba kamtam haji ni ki benai liur ki ong ba ani umla menta namar kade ka pol liur ban kit i ki pat ban kit i ki rumla te ngila ap hang ne katlang jong une uar hajar arfuar kepada Desember Januari Februari bagi dia kita ki benai telang ru don bawan kit pat ini ki kontrak ki ba dang pensa ya kane te mentale kala sedang biang sekali yur te yo nang ne syakmat ndang ilek ya kenduk biang yo engineer unsa ong ba menta kala de ka pos lab extend slab te katno ka jing du nong yangi yo le se hadin habut kala banja baro ngikum ki babik batem ni syukren spare kan ngidap ka jing ngidap ka mensimban perkat te nakerpat kamtam ya ki para sinong para tau bangin ya trilang ya kane bangi deban ya kenduk daka burom daka akor ya ki briu jong ka PSI kumbang ong mene bedik ben sim KLM yangi hangne namar babun kini ki sinong apo mo area kila de yo bam ya kane ka kamtam kum kanong langli kanong mau kini ki sinong bamarjan marjan por khado sdab dakar kum to gila biang sasat maki te ka ken ka jing jong ka office na banta jong ihang ne habakat balaj ya kendu sisin ong don pat sisin ong bagde ka liur te ka jing syai bangi kwa man ban kwa ban pensyai na katanat pi